Ki artali ki sing bhalang ki bakantup ya ka sing Federation of Khasi Jaintian Garo People FKJGP bat karibhoy Youth Federation RBYF na bernihat circle kila penpau ya kajing sngokia haba kila sakhi hi dala ki khmat hadin bakajing yakhi da ka kinhon kinongnya kali kamay na Assam ban umsha iki kali na jala Meghalaya ban rung syapok ke jala Assam kala pentut shishay kalit kawan jing ki ba ha kaba hinne kasngi la sakhi ya kajing dheng kali ka bashirkhai na daw ke jingsha penpai no ki kali Meghalaya bat kini kala penthut shishay ki kali kit nongpang ye ki breu ki bathmu ban net sha sumar ki hospital befer bat kumju ru ki breu ki babe ki kam ki jam habakren chikila pathai khubor usamla kitbor lang suting president ke FKJGP bernihat circle bat usamla F Rani president ke RBYF bernihat circle kila kentui ke kenhon nongnya kali kamay na jala Meghalaya bekidei ban shimkhia mardor ye kini ke kam bat kumjuru ye ke sarkar Meghalaya bakadei ban le ei khnang bakanumbo ye ke jing e ke nonglet nyangwan kamtam kitu ki basa shikithan khapot ki bahap ban net man kapor sha Assam kum ka FKJP bernihat circle barang karu akajing ya donlang buat RBF bernihat circle nilayo ban mi syakati kajaka kepala don peding kajing bomisu jimut ane kajing ya kelumar hak kata ka benta hade hajorabat ya ka ba itu ki driver naki kalian ki turis Assam kila bat bila pendik ya kinongwan nonglet jong kini ki jong ka jala jingi te pring jingi ngidap gaji susi berkarau nomor ba abang i hak itu ki benta marbun ba na peding ki beriu ki produk personam ki jungi bala sem jing adu kata wat na pring ki bun ka bangila yo ban yakan bat kiro kim sim layo ba kimut ban let sa jong ki don bidon ka jong ka flight ki don badon ka jong ka exam ku kiro kum ki samla pule ki don ka jong ka exam juki begin let tho exam sa te Guwahati kuna nakadaw tong kutu jing jam na kim sim layo shu ban let hakate ka benta te na kaliang ka jungi ki arseng ni bu ka jing karpat jur sa ka association bat kumjur ka sarkar ba pinisim kia ya kan ka benta bani penbait namar kan ka jing bom sujmut kade hak ding jong ki association ta jungi kum ki pajba nang mar kata ngi karpat ya ka government bat kumjuru ya kinoyalam jong ka association na ka jong tourist association na Meghalaya ka jungi ba pinisim kia mardor ya kan ka benta namar ba ka jinge khamtam ngi mangi kum ki basa ane bodar ngi hapan ngi besim ngi hapan rumun mi saki sa Guwahati malakas ngi te apin jungi ngi karpat jur ya pi ka government berkumjur ekosistem berpindah penbait mador ya kan kenang bensuk nonglek nongwan jong kan ka dong kan haju kumjuru ya ka jala Meghalaya jungi kajing yo khobor kajungi mena step bang ini kajing don kajing yakhi jong ka sien jong ka Assam turis te lem bat ka FKJGP bernihat circle bat ka RBF bernihat circle nilai sakhi ya kate kapor kajing yakhi bat nilai ya kajing ninjar jong ki pajba pakte kapor ya kinonglet kunongwan bagi siam ya kajing ya bagi don kajing penki nak Assam ka bejur te kajing yi kajungi ni ba ni kerpat ya ka sarkar ba kansim khia halor kene kajing yi khanang ba kanumdan kana kajing songsi bat ya ka association yang ka Meghalaya bat ka Assam ro bagin de ban penbet mador ya kane ka jing yi kajungki namar ngi kajing yi kajungki ka kajing dunong kade yo pajba marngi mane bun ki pajba ki ba nagi Meghalaya bat ki kali private ki la sha pen thai don ki balik sha po airport sha po hospital la sha me ki jingjar te de na kata kadaw ngi kajing ni don ya kajing song akam sim kajungi bagin yami ba in bata ya kata ka jingja